New Trap National Youth Front, Jong Shillong Circle, Kaba Jinkershan, Barat Ba, Kanhun Kinong Trey, GVK, EMRI 108, Kibalapan Long, Yakajing Sangi, Trekam, Hakasi, Babengno, Jonkani Kanhun, President, Ba Blessed Car, Long Bakadon Kaireka, Shalindat, Yaka GVK, EMRI, Namar Bakasokar, Jalaka, I had Kanai Klur Tinka, Hakashisnam, Henry Kanika, GVK Pan, Kapulot, and Sauklur Tinka. Nakaliang jong bablas uloong batang sukut ka kontrak kani company GVK kamdishu bandon hasilong bat ulabertenru ba kani company kadai bansiu bet yakutulop jong kinong tray ka wonzru ye kibadan hapdeng jong kajiki kibadawa yala ka jong kahok kabanin kong ang kwam nong fi kadai ka jing feel no jong ka GVK mdai ka jing bakla jong gis kinong tray ni kini staff re kabanin kong kadai ka jing feel jong ka GVK kumbo ang fi ka responsibility ru kadai ka GVK Namar fitip ka 108 kadai ka basakri pat ba mar ngiru ngidan ka interest si kum gi NGO na mata pat ba ti ka ka bangi kwa man kren shaei pat sya ka GVK ba sya ka sorkar na mata kitu ki strike ki baglayat mata la suppose ngi man kaliang jungi mga sang ngi kwa ba kren sya ka GVK ba sya ka sorkar ba kam deban od ya ka tulap jungki ka deban siu ba ka way pat ka bangi kwa man ai ka pon ka ba ar ka long ba how much life way na mar kani ka contract kan kut no bat ngiru ngim ko asyu bagani company dan hang ni instik ang tama makasang balada karang yai penyat nang ni nakalai foi trik khmat kan continue ban saim yang bat kan ka GVK contract ngi nom sha dalilai kata 100% ngin shimbe tik wei pat ki step ki week senjam ban ki teng ya kani ka GVK na margan ong feel ada kam feel kani ka GVK kan mi kani problem adu kan ni kumang ong feel ka pisa ka khandai klur bak sarkar ka ai ngi la yo jing khen kilap ka ni ka GVK ka pelutang sauklur hak sisnam san klur sanu go bu opisa ka salary ru de hadu menta balang emi ni ka jengki ka salary juki ka lakio ha tinakaliang jungi ru ngibu ba kan ni ka message ka government ba kontrak kan kut life way ba kan ni company ka de melej no nang ni ba do habakala phai lin nang ni ru ka de ban siulut baro khoi nadu arjar khat nyau hadu menta ka de ban ailut ya ka hok chong ginong tray hang ni namar kini ngan ong fi baki train na matam di tang na mata jong no regi train na mata ka interest jong pajba ti ngarung akan tui ginong train jong ka 108 ba ai khuble yaki ho ngi kum ka sang HNYF ngin don kat bat ki larang don shu ginu issue ban yami shkhmat bandawai ka hok jong ki ngi rung idon hasenda jong ki ban nginum ki stang nginum kan randian kat ba ki kim pat hun ye ka ga jing dawa jong ki ban nakaliang jong kum ka sang ru ngi tui ginong train 108 bakin Tray khamha mo ban ai ga jing sakri shau paj ba ban ai ga jing sakri ka ba khamha ka ba kham sngu hun ya gari bat ka jaj ban riu borok away